Khubor ka Pyrthei TV. Sorkar Jylla kalatung da magisterial inquiry ni ka jingto kit magister balakli da additional deputy commissioner banti benia ya ka daw tenrai halor ka jing sedang jong ka ding kabalapin kala depe ya ka yeng jong ki singhania hakandai lat haka khatsau tri Risaw ar alpulai hathana road police bazar kabalong ru ka kat khayi ka baju thanam da ginong dia ba ginong thiet hendrei ka bakhapnya haka lek kawan Usanjay Goyal, ubalong Commissioner and Secretary ubapet yakatanat Revenue Disaster Management jong ka Sorkar Jylla, haka jingakren bikla Pyrthei Khubor ulaong. Baka Deputy Commissioner kala dep bantung yaka jingto kit magister, bala kemilenti ba yaka kaipod an sa IT hapo ka shiposngi. Kinong hikay jong ki school deficit kibala syong thait nakakam, kibadon hapo ka shatri jong ka Meghalaya Retired Deficit School Teachers Association. Haka khat pratri Risaw ar alpulai. Kilaya kendo yang Menteri Rang Ba ka Jylla u konrat kongkal sangma ban buddian halor ka jingdawa ya ka baibam temen. Ni ka pension ka baki dei ban yo katkum bala menjur da ka 5th pay commission. Katkum ka jingat hu jong president ka association uba ED nong siang kidon kumba ar hajar ngot kinong hikai school deficit ki bala syong than hapo ka Jylla Meghalaya. Kibadang akmi nanti banyo ya kabai bam temen na ka sorkar kabakim pat yo satya haduk menta mene kajingjar nga jong wei urang ba na ka shnong mau siang ba ka shnong kabadan hapo ka West Khasi Hills District kala pelong ya kinong yalam ba dikidkhon jong ka New Tribe Youth Council West Khasi Hills District banlit ai mensiam bat malit ai jingaram daki marbam ya ka yeng jong ka kami jong uba loster nong phut ubala ja na la yeng mentala khat saw sngi Uba loster nong put ubala saw post nem kerta ula jar ngai na duka saw tri Risaw ar alpulai kat bau dang lekwa dien kse na klau bat haduk menta 4 lap dien setia ya u wad hapeng ka jingwat ka barang yai peteng haduk menta kum ka jing penchlut ni kisamla ki ba angnut ban yeng halak jong kijan da ka baseng ni kam ki jam la jong ka sorkar jong konrat kong ka sangma kalakular ban ai jingerap shi lak tingka kum ka bai seng ni kinu ki briu ki ba kloi ban mi shakman Kenang banweng ya ka jing keduk kam hak ni ka Jylla Meghalaya. Ukonrat kong ka sangma ubalong Menteri Rang Ba ka Jylla hak ka khat nyau trik Risaw ar alpulai. Ula pli pat ba ya ka integrated program bat hak ka juk ka por ula IT ya ki check. Ling ba ka scheme CM elevate kum kadak ka jing sedang ya ka jingkut jingmut ban pli lat ya ka sengkam sengjam hak ka Jylla. Hak ka jingalang ka balalong ha District Library Auditorium Mentong Jawai West Jante Hills District. Barok kibriu kidan laki jang kisap ki pong ki ba ublei la ai kerpang menta ka kenti ka kunhun lum Khubor jang ka Pyrthei TV kala yo lat bandum jingtim shapang ki but hikai jang we unong hikai ubadan shisha ya ka sab ban hikai bat uba e shisha ya ka kam ka ba utrei uniu de babu shampang khado saw uba nakashnong mawyong pendeng rei West Khasi Hills uhikai haberki government lower primary school bat ula pendap ya ka jingpuli jang u Kau jingpuli Bachelor of Science na Senot College Shillong, but ika Master of Arts haka Subject Music na Martin Luther Christian University. Yaka Bachelor of Education na PGT College, but ula yo ban pediang ru artili ki khusna. Ka Young Talented Artist House Nam ar hajar khatpra, but ka Distinguished Award House Nam ar hajar arpulai. Ka shnong berki ka ba ubabu khado sa uhikai, ka dei ka shnong ka badang sa dien pha haka than West Khasi Hills. Kalami ka jing persya ka bajur na kawai ka kenhun ka bala tip kum ka sandur tip kur tip kha yeng ngiu nyau trem hadian ba katanan jongo kai Pyrthei jong ka Sorkar Jylla kalapin bana ban pelong ya ka tamasa cherry blossom na du ka khan nyau tarik hadu ka khat khandai tarik unai wing ar hajar arpulai kani ka kenhun kala pharu da ka jing tho sha menteri katanan jongo kai Pyrthei uba poling do ban pinpau ya ka jing persya ban pinkut ya kani ka tamasa haka khat khandai tarik unai wing ar hajar arpulai namar ba ka hap haka sngi ublai ya ka ba ki riu ngai kristan haka ni ka Jylla Meghalaya ki nyau kum ka sngi ka ba kentang da ka jing treshitam jong ki pulit ka kenhun anti narcotic task force jong ka East Jante Hills District haka khat nyau tarik Risaw ar hajar arpulai haka por kumbah riu baji mistem kala yo ban kurum ya u dawai amphetamine crystal met ubadan ya ka jingkhia ka ba iwei point not iwei nyau kilo bat uba shongdor hadu iwei point khatsan kror tingka shi kilo haka yo khai bean Kipulit kibala pelong ya ka jing talasi ya ki kali hasurok ba National Highway 06
haka shnong nong sning kila yo bat yaka wake bus night super kabadan yaw number AS not iway LC Henriu R iway Henriu katba kadang wan na Aizol Mizoram bat haka jing talasi jong kipulen kila yo kem yaw Joseph Zula uba sapun risnam karta halor ka jing suba ba udai ubadan kti ban ra bean yakini kidawai Kalong ka Khubor ka bas ngausi bantip baka East Khasi Hills kadikaway na Pyrthei district hapo ka Jylla Meghalaya ka Jyllai hadu kata kinong di drugs. Ya kanila pentip daw ba polling do ubalong menteri jong katna social welfare haka kanyaw tri Risaw arhasar arpulai. Nalor ka East Khasi Hills ka East Jante Hills bat ka Pyrthei district kidai ki district ki bawan ba ar bat wan balai haka Jyllai jong kinong di drugs. Shu ba polling do ula kentu yakipat ba nong shnong jong ka Jylla. Ban ajing tim mador syaki pulen habaki lamp niki yok bat yaki beriu ki badan kti ban kayi yo drugs da ka telefon hau number iway ar kari India menta kadan haka kerdan ka ban Risaw na pedeng ki shispa pratli kiri haka Pyrthei ban penjan yak jing syakri pat ba syakishnong ki badan kam syakendong jong kari Karkum ka kai phot bala penpau da ka Global Remote Work Index lai thu ba kini ki jing syakri pat ba kilong halo ka cyber safety ka economic safety ka digital and physical infrastructure but ka social safety. Buon na kinong shnong jong kari India, kidai ki ba ajing kershan ya kari Israel, ka barang beteng banyak kun da ka thma ban penduk jat ya kile no Hamas. Lalap ya kani haka jingle sorjamin da ka sea water. Wala kari India ka kershan ting ya ka jing dawa jong kinong Palestine ban yo jing lai luon. Henrei kumba sapua na ka shispa ki penpau ba ki kershan ya kari Israel. Henrei kanyaw na ka shispa ki penpau ba kari India ka diban ajing kershan ya ka Palestine. UMLA jong ka BJP na Karnataka ula syapin ngat kendon hadin ba ula pendan kam ya ki kentien ki barang persya ya way officer jong ka Tanat Forest udakshina Canada. Kipulit jong ka Karnataka kila mudoi da ka ejahar persya ya UMLA ka BJP u Harish Punja u bala wodong ru ya ka Tanat Forest bat u bala pentun kat ba kinong tre jong ka Tanat Forest kidang pendem ya la ka Kamram. Shen kanong ba Bengaluru kan sayoi yaw skydeck ubajrong arspa san meter ya ka bala shnapen wandur da ka banyan tree. Skydeck un salongru utowo ubajrong tam hakari. Laong sembut menteri rangba ka Karnataka u DK Shiva Kumar hakarensan social media X. Ya ka jing terwa ban shna yaw skydeck an sa IT hakaway ka company na Austria ka bala tip kum ka kub Himmel I da ka jinga lang bat ka World Design Organization. Kajing tua kandau haka Jylla Sikkim na kajing shlei kalawan ra ya kajing yap hadu sap hongut ki brio kat bah nyau pun riungut ki weipar kidang jar ngai na kajing sharong haka saw hakini ki arta yau bala letnoa kajing shlei haka wa Tista River kabala jana do ka South Risaw ar hazar ar pulai kalakta hadu prapupra hajar ngut ki brio ki basa haka Jylla Sikkim kat bah ka Jylla Telangana klanang jan syakasngi ban lej syaka election jong ka yeng darbar thawan Kibor pulit kila yok kurup ikimar ki basyong dor hadu shispa klor tingka ya ki bala suba bala penenkam da ki seng san Pyrthei ban thiet ya ka vote jong ki patba nalor kata ki pulit kila yok kurup ru ya ka pisa ka kian u drugs ya ka ksiar bat ya ka rupa ki basyong dor hadu shispa klor tingka kajing berngam jong kari Israel ban hiada ka thma ya ka Gaza ban penduk pendam shisendan ya ka kenhun le no Hamas kala menang penjur shu ya ka ding jong kajing le thma Kinong pet perman jokari United Kingdom, kilo ong ba kajingya pen ibor hapedeng kari Israel, bat kili no Hamas, kala bantan lang ya kari US, ya kari Russia, bat ya kari China, syakani kathma. Hadin ba kili no Hamas, kila pen king bayong ya kari Israel, da kajing ther namdeng da ki hajar teli na Gaza, haka nyotri Risaw arjar arpulai. Menda kalami kajing kili, manula ni u mastermind, u badan kti ban aibun, ya kani kagenhuan le no. Da kani karukom herthma ka ba ishirkai haka history jong kari Israel. Buon kinong yalam ba hakmat jong ka kenhun le no Hamas ki babat ya ka borsen shar ha Gaza kila buri yala di kat ba ki wei pat kila petri yala di syaka jakari tengen kanang banlan na ka jing sha penyam hagi shipai jong kari Israel. Da ki spa ngot ki brio kila doe yala ka jong jing im hadien ba namding bala siat da kari Israel ula hap hapok ka wei ka hospital ha Gaza ya ka bala tip kerteng kum ka Al Ahi Aram. Kani ka jingyap jong ki brio kala kenjok menta syaka san spangun laong kerwo Khubor jong ka tanat ka koi ka khia jong ka Gaza. Secretary General jong ka United Nation wa Antonio Guterres ula penramjur ya ka jing ther namding jong ka Israel ya ka wei ka hospital ha Gaza ha ka bare ki spangut ki mensim brio kala doe ya la ka jong ka jing im.
Nuklear do jong ka United Nations ulah kerpad ya ka sarkar Israel bahkan pelong da ka jing sange yasian barka kenhun le no Hamas da ka ba pensyong nongrem halor ka hok long brio man brio jong ki pat ba ki ba lui kita nak sipai sun jokari Israel kala kentai war ya ka jing syak keno ba ka don ketiban siat yau namding ubala hab hakawai ka hospital ha Gaza kad hadu bakalawan ra ya ka jing yap jing ki spa ngot ki mensim brio Ketenat sipai sun kalakam ba unamding udai balasiat hi daka kenhun le'no Islamic Jihad bat umdai unamding balasiat kenang dakari Israel. Kani ketenat sipai kalakam ru bakat kum kisaki sabut kapenpau ba kajing julor jong kani ko hospital kapau syai ba kamdai satya kajing julor na kajing hab jong unamding. Namar baki yeng kisam bat kajing tai ki badan markhab bat kani ko hospital kim shimla julor satya. Presiden Khubor jangkari United States Joe Biden hakakat pratrik Risaw arhatar arpulai. Ulali yuk kejat hanong ba Tel Aviv jangkari Israel hadin bakalami kejeng kan at kabajur hadin kejeng syahir tmakendit jangkari Israel hakakenhun lekno Hamas. Kari Kanada kan sapha yak kenhun jangki nong hayi syari Ukraine. Kabala syak ta hadu kata na kejeng syahir tma hakari Russia. Ban penklan biang yak ki kekamai bat yak yok kakod hakari Ukraine. Ya kini lapentip daka Trade Minister jangkari Canada habawanra ya ka Canada Ukraine Free Trade Agreement hapok yang darbar tauan haka kanyau trik Risaw arhatar arpulai. Dikitu kilong ki Khubor hakimat kimat mentasngi. Kublai.